kamban kala. Kabanang kong em nganai phi kabangi ngidon kamban kala kadai kani ka mindset ke jungi. Kadai kani ka jingmut jing perkhat ke jungi. Kadai kani ka jingmut jing perkhat ke jungi bangi ngila ban tek lakam. Bangi ngila ban penbit penbiang ya kani ka jingmut jing perkhat jungi ka bakan long ka baklain bakala ban perkhat ban thau kilat kelenti ban wat kilat kelenti. Kata nganai phi. The Digitalpreneur is a digital learning and business platform designed to help people learn online skill, build confidence, create opportunities, and grow financially through the power of internet. Leng baka bor jong ka internet. Leng baka mobile phone ka jong phi don la ka jong ka mobile phone ka jong phi. Tinam, phi don ka mobile phone, phi don ka SIM card, nang ta phi don ki ai. Hapok ka mobile phone ka jong phi don ki apps mo ka Instagram, ka Facebook, nang taka WhatsApp mo ka ba pila ban yo connect bat ki briu. Ki social media platform nganai phi ki day ki yo ki hat jong ka internet. Ki day ki digital market. Ti commission ka jengi kalong ban guide i way baro nganai phi ba kila ban success ha kani ka digital world. Kani ka perthai online digital era ka bakio. Ka perthai online. Perkhan nganai phi phi akan du yo lesi dan apreng jong phi ki badan samla yo lesi phi akan du i samla jong phi lang baka Instagram lang baka Facebook tinem lang baka WhatsApp phi chat i propose phi poyalang bat i phi poyatho bat i phi dan lok lang baka ba phi akan du lang baka internet nang ta phi yo ki khun ki kti te ban besai ki khun ki kti rung ban penbiang i kalok ban penbiang hiyang hasem rung anai phi hoj phila ban le yu ban kamai online. Phila ban kamai online. Kamdai ba ong ba pin sulit belala ni pin su ap ka kam sarkar. Kamdai su ba ong ba pin su trade tangka traditional business. Ngin trade lang kan. Ngidai ban le lang. Ngila ban trade kanu ka kam bat ngidai ban rung hapo ka internet kan. Ngidai ban rung hapo ke internet hakini kisi bat ki por ki juk ki mamta. Ngidan kam ban kala. Ngidan kam ban kala bat shwa bangingin kala ya kerukom kamai ka jongi ngidan kam ban kala shwa kani ka jingmut jing perkhat ka jongi ba habangi ngi perkhat ngidai ban shim baka online business kadai ka way kalat ka kabu kabala ban ai kamai yengi hakini kisi bat ki por ki juk ki mamta. Kata ka bangi ngidan kam ban kala ka banangko. Ngidai ban kala ya kata ka jinget ke jongi mo kata ka believe mo pidai ban dan ya kata ka jinget ke mo namar beli dan bun hana padang jongi ngimnget jeretne bangila ban kamai lang baka social media ngimnget jere bang ngila ban kamai lang baka mobile phone ke jongi ngimnget jeretne bang ba kini ki mo ki company ba pher ki online platform kila ban ai kamai yengi kata kabaneng kong hi kadai bangi ngimnget jere tingi ngidon kam ban le yu ngidon kam ban nget ke kata kadai ka baneng kong ngidon kam ban nget ba kani ka kini ki online business kila ban pen kamai yengi kini ki online business kila ban ai jing hikai yengi kini ki online business kila ban ai kata ka jing mentoy yengi kata nganai phi ti okay ti mentangin keren no mo iki point khandiat ngala bu iki point hangni bangi ngin ya keren okay sungan pej khandiat okay ti ho na du meni keren kata ngamte phi aten em ya ka meeting na du meni okay te mentangan subatai khandiat ikini ki point ki ba ngangala de banbu okay khandiat mo spang ang introduction spang ka online business kumnu ba phi phin sedang online business kumnu ba phi phin sedang ya ka online business hello barok phi osngo na eminga phi long clear na em ka sur ka jonga te lada don preng jo phi ki bom clear ki bom yo osngo te nga thrai yo le se ka don jing thut ha ka network ka jong phi Ikaban kong nganai phi haba phirung ha ka online business haba phi don ha ka online business ha kanu ka platform kaban kong phi dei ban learn chua yala di shapang ka online business mo ba phin so thu shua mo shapang
kini ki digital platform. Ba kumnu ki ai kata ka opportunity la ni kata ka lat kalenti ya ki briu ba kila ban kamai bat ba pila ban kiu. Mo di kaban kong kalong ba pidan kam ban learn shwa ba pin su thu shwa sepang ka online business. Ti kendiat ngan subat tai pi mo kei kani ka online business. Online business abangi ong online business kemut kadai ka rukom kamai pisa lengba ke internet. Hakanu kedur ngingila ban kamai pisa lengba ke internet. Kaban kong nganai pi. Menta pidan hakanu kanu ke platform. Suanu kesa menta pidan hakawi ke platform. Hakanu kanu ke platform kabadi online platform lani digital platform kemala ong ni. Di menta pidan hakata ke platform. Kumnu pat ba pin kamai. Mo kumnu ba pin grow hakata ke business. Ba pin grow hakata ke platform kumnu ba pin kamai. Kabaneng kong ke kalong ba pidai ban learn ya ladi ba kumnu ba pin promote ya ki products. Namar balai ban kamai pisangan oi pi kawan leng baki products. Ngini dan ki products ni ki products ki digital products ki package. Ki kus. Kita ki products. Ngingi dan ki digital products ki bang ngingi mela ban keta. Henry ngila ban pej dalam ki jong ki khmat ban ngila ban sutu hak ni ke jingmut jing perkat ke jeng. Kita ki products ki bang ngingi dan hang ni. No, kim dai re ki shampoo la ni ki sabon la ni ki umpanyang la ni kinu ki namar products kumut ki tiar kitar. Henry ngingi keran hang ni kim dai physical products henry ki digital products. Hoi la da pitrai ki online business ngonai pi kum drop shipping kidai ki physical products mo kidan ki company ki ba ai ki physical products ru de kaban kong ngonai pi hab learn shwa shapang ki products. Learn shapang ki products tip ya ki products ke jing mentoi la da ngingi shim ka ni ka package ke jing mentoi la da ngi shim ka ni ke bang ke jing mentoi la da ngi shim ka ni ka package. Bad habangi ngila learn ya ladi ngila yo kita kijing kai ngila sedang ya ladi ngila ada ban register ya ladi ngila suthu sepang kani ke business kemut ngi sedang saban promote ken. Tiandang ngi sedang ban promote ngila sedang ban promote ya ke business ngi promote ya ke business kemut ngila la ban sell moi kinu ki products kemut hakata ka por kin kawan ka commission hakata ka rukom ngai pi ngila ban kamai pisa online. Lana pitrai kanu ka business nganai pi ngi dan kam shwa ka ngi dan kam shwa ka skill. Ngi dan kam ka skill kabut kasap. Kabut kasap kumnu ban trai. Kumnu ban promote. Kata nganai pi. Kidan hang ni nganai pi kidan hapo ka business ka jongi ki bangi ngisem. Kidan kiba la te ban kamai man la kasi. Ki promote man la kasi. Ki trai man la kasi. Kapor ba kidang sedang kimnang re ban promote nrai mentang nai pi kila la ban promote man la kasi kila la ban kamai man la kasi. Namar belai kadai ka jing persang. Bangin yo kata ka skill ngai pi kadai ka bangi ngilong ready ban learn ngimle ran ban promote ngi promote beje ka business tingi share beje nu nuru ngi sedang ban batai ngi sedang ban ai ka jing persai kat kum ka jing tip ka jongi di hadin kapan experience ke nyingi da ka bangi ngilong melin ban batai man lakasi di hakata ka rukom nganai pi insala kan ban promote bad bangi la ban promote ngila ban sell kini ki products kini ki package kemut ngila ban yo commission. Kan mau lada pi le YouTube channel mo lada pi dan ka YouTube channel pidai nong ruai pidan kata ka skill ban ruai kemut pi la ban kamai pisah ka inda ka ba pi ruai pi edit ke tu jing ruai ke jong pi upload hapo YouTube channel ka YouTube ka ai jing siu yu pi menta pi dan kata ka skill ban le comedy video pi aktif comedy video pi upload hang tu da ka ba ki view ya ke tu ka video ka jong pi da ka ba ki page ya ka video ka jong pi ki subscribe ya ka channel ka jong pi yo ban kamai pisah takadang nai pi habangi trai kanu ka business ngi dan kam beje ki briu claim ki briu kanam dai ka business. Claim kibriu kam dair ke business. Don bet kibriu. Kinong seng ye ke business ru ki dei kibriu ki ba pi trai ru ki dei bet
David Kibriu. De lengba Kibriu kapisahi kawan nang nung IP. Kawan lengba Kibriu. Lem Kibriu kapisah kamuanra. Oh, kata ngidan kamban sutu. Ngidan kamban sutu kata. Oh, habangi teri online business rungan IP ka habang kau kapisah kawan lengba online ladam dan nong sen dam sen da Kibriu hatu try kan suan automatic kali kapisah kamuan re kawan nak nak account jong Kibriu haka account jong pi. Hiyo commission nanu na Kibriu hi. Kawan baik lang ba Kibriu tak daw ngidan kamban snutu kataru mo habang itri online business. Kamday ba ang ba kasuan na po YouTube. YouTube romano basiu Kibriu. Lang ba jong no piyo ban kamay ngan na po YouTube. Lang ba Kibriu? Kiba view ka to ka video ka jong pi kiba subscribe ka channel ka jong pi. Tak daw ngidan kamban snutu. Oh, the how to earn online step by step understand practical and beginner friendly method that can help individuals start earning online constantly with proper guidance and dedication. Mo, te bapin kamay nga naipi bapin kamay te pidon kamban suthu mo kumnu ka pisa kawan kumangala batay pi meni no te lara pi kwa ban tip susu mo spang kumnu ba ka pisa kawan ti pila man klina ki sponsor ki jong pi ka pisa kawan kumnu nga naipi kawan lang ba ki briwi tang ba kawan online ki no dak ba pi promote iki products pi sell iki products kamut ka commission kawan hapi ada pitray kanu online business ru kalong kum tai. Okay. Social media marketing basic. Discover how platform like Facebook and Instagram can be used for branding, marketing, and business growth in digital era. Di hakani ka perthai online nga nai pingi dan kamban layung dan kamban snutu but ngi dan kamban tip. Syapang ka Facebook, ka Instagram mo ka ba ngingila ban snai kata ka brand ka junging ka ba ngingila ban don kata ka brand ka ba ngingila ban market. Kalong kumbang ngingi dan kamban don ka dukan. Ayo, mula da pi kwa ban le business, haba pi le business ngan cu ai nuksa manta pi di dukan manta, mo pi mut pli ka dukan. Kila ai ka kerteng dukan ka jong pi bu hayo, mo di ka habdan ka yo, mo ba pi ban bu dukan la ni ka habdan ka jaka ka ba piang ba pi pin bu ka dukan. Ya haba pi bu ka dukan, kemut ngingi dan kambal yu, ngiran kamban don kata ka brand ka kerteng jong ka tu dukan khrang ba kibri kila ban syam ban lap ya kedukan ke jong pi. Dia hakani ke perthai online nganai pi ngidon kamru bandon kataka brand. Nuksa mentang nganai pi namar belai bapin kamai pisam kadai leng baka value jong ka brand ka jong pi. Kabanengkong tang ka kerteng jong pi nganai pi kala dai ka brand. Ka kerteng jong pi ru ka dai ka brand. Anuksa menta kum anuksa menta kum kanika digital preneur kadika brand. Kanika brand. Ti tang bangan IP menta hakani ka perthai mentang IP but hakani ki si menta ngan IP ka Facebook ka Instagram ka long strict bah. Ka long strict bah hadu kata na ka benta kini ki ba promote ya ki products online. Kalong strict bah batang shu bakla tok ngan IP ladangi bakla tang khandiar ro ngan IP ngila ban syaban ka account ka jongi. Ngila ban syak disable. Ngila ban syaban. Tikidan bun bahan ki member ki jong iru ki ba promote online business mo kidan ki ba promote ya ka digital preneur kidan ki ba promote iki ki online business ngani pinga yu ibun bah kini ki ba try ki ki platform ru menta kidan bun bah ki ba syaban. Ki ba syaban takda kolong strict bah ngani India jengi menta ya ki ba promote online. Dengan cuai kan kendiat ya pi tangka ki tips lara pi syaban ka account ka jong pi te pidan kamban apil te da pila de ban apil ngadon hi uap subala ban yarap ban bring back itu ka account ka jong pi te ngaru ngala persang hi tambah hadu menta kampat poiren mar beli ka sya disable ka ka account ka bala de te ngala persang hi ban sna de ki we ki account te ngadon hi uap subala ban recover ni ka Instagram account te kini ki bala sya disable mo kila ban su WhatsApp ingan sa send pi ka link jong apps ba pi pila ban download ba pila ban recover piang ka account ka jong pi
Ti nang ta na kabanta kini ki badang promote thamai haba phi promote nganoi phi ngi don kam ban don ka original video ru. Shu ainu ksamanta nga screen mo nga ajing batai ya kani. Kemut ngadon kamban pen iru ya kedur ke jonga ngadon kamban batai live hang tu ngadon kamban pen iru ya kedur ke jonga lani ka video mo ke badai bit kedur ke jonga ngan sutak bayang tu tang ya ketuka jingtho. Kemut dah kabangi ngile kumta di habangi ngi promote ro kemut ngimdai shu ban pen i tang ka pisah. Dangi pen i pisah kisah mo ke Instagram kan seong ba PP scam. Dangi pen i pisah tingim dai shu ban pen i than ni ka pisah kemut ngidai ban promote ha kata ka rukom mo tang ban ai ka opportunity mo kum kalat jing hikai bat kalat kamai ha kata ka rukom ngidan kamban promote tingidan kamban dan ka brand la ningila ban le kinu kinu ki video ngana pi ngila ban le kinu kinu ki video kum ki hook video mo ngila ban connect lang kum tu ki video de ngan sa ai hi ka jing hikai mo shphang ka editing kum no pin edit video di kalong simple bah ban edit video ngon nak banta ban promote ya ka business la ni ba pin edit kanu kanu video de ngan sa kai phi mo ngan sa kai ngan sa ai ka training de kala ban de kanu kanu si ngan sa ai phi ka training kum no ban edit ki video e mo de ka tangan ai phi ka Instagram bat ka Facebook ka di ka yau ka hat ka kerteng jonga bat jong phi la ni kanu kanu ka brand ka ba PPI kemut ka de ka kum ka dukan bangingin promote iki bangin promote ya ka business bangin promote iki products bangin ngila ban sell leng ba ka Facebook leng ba ka Instagram te bangi nginyo ya ka commission mo dikatangi dan comments tu affiliate marketing training learn how affiliate marketing work and how commission can be earned by promoting products and service online katang ngidan kam ban learn sepang kumnu ban market kumnu ban promote mo kumnu ban promote ya ki products but ya ka service kum ka jongi ka deka service ka digital products and service di kumnu bangingin promote ngidan kamban tip mo kumnu bangin yo commission ya katarong ngidan kamban tip ngidan kamban learn ya kita ti pila ban clean ki sponsor ki jong pi ki bila dana kan business ki bila try ki week online business ru kam tip kata okay personal brand technique build a strong online identity that increase trust, attract audience, and help create long-term business growth. Shina ki content mo kung bangila ay jing hikai kidan kitu ki 6 days online training te pila ban sngap na po ka YouTube channel kidan kitu ki training ki bangi ni ay jing hikai shapang kumno ba pin build ka trust mo kata ba pin build ka trust ka jing shanya bat ki briu ba pila ban attract ki briu ya ki audience mo ba bakan yarap ban penkiu ya ka business ka jong pi bakan yarap pi ba pila ban kamai shushu pila ban sina kinu kinu ki content mo pila ban post kinu kinu ki content ki badai shapang ka business la ni ki ba kinu kinu ki judge content mo ti ban sina content ngala ai ka jing hikai pi shapang AI artificial intelligence kumno phin penan kam chat GPT ba pila ban wat ikini baro mo wat kumno ba phin bil kata ka brand ban bil trust bat ki briu pila ban panang tu kin sa IEP mo kin sa IEP ki baro da khasiru pila ban pan da khasiru kan sa jubab IEP di pila ban shna lengba ka ba phin penan kam ya ka bor jong u AI artificial intelligence mo pila ban sngap ru kitu ki training ki bangi ngila ada ban hikai hakanukur kom ba phin bil ka trust bat ki briu shna content mo shna content dia ba kibri ki text phi reply kham kloi ki mom dei ban slam ban reply namar blai da slam mo kibri ki mo namar blai ha tu ko porsibo menta phi dang kalish phang ka business kum no ban tare kan ka online business ka jong phi slam ba ban reply ki tu kibri ki la long dai re ka tu ko por baki ki dang wa baham nganai phi la ban reply kham kloi ki mo reply kham kloi ki nang ba kila ban sedang bat phi ya kanu kanu business la ni khnang ba kila ban thit kita ki products ki jong phi batai ki kham klo reply kham kloi ki comment ki ai ti kila don ki jing kai ki bangila de ban hi kai phang kum no ban build trust shibun baham dei ratang kata ti kum no ba phin
pen grow ya kata business ke jongpi. Team building and leadership. Develop leadership quality and learn strategy to build, guide and motivates a successful online team. Kemudian haba pi dan ki team na marbling na pi ho thang ni pio ka commission ka barit ba. Tang ba ba phin perkhat tang na ka banta ka ni ka business ka ba pi dan menta. Tang ba phin perkhat tang chapang ka ni ka digital preneur. Kam dei kum tang na pi. Haba dan ki team haba pi la ya kendu bat kita ki beri ki bas dang bat pi ya ka ni ka business sedang ban build ka relationship bat ki sedang ban don ka ta ka jingya dei bat ki. Mo pi ban don ka ta ka jingya dei bat ki bat haba pi dan ka jingya dei bat ki kemut pila ban plan kanu ka benta mo ba pin sedang kanu ka judge online business din habut. Lani pila ban ya try ki wei ki kamru. Kam dei ba ong ba pin perkhat ba tang ba kila join hang ni pin sui kai ki tang ba kumnu bakin penjoy ni ki briu kumnu bakin tray bat kumnu bakin pi kumnu pin tang ba pin yo commission ya ladi kam dei kumta rei pi ban build a strong team wat lada pi yo commission rongani pi lada pi yo commission tang khndia ram ngani pi kamut pila ban build ka jinge dei bat ki inda kala scam ka jinge dei bat ki subo menta pi dan kanu ka plan ka ba kham he ba pin bill ka jong ka online business lani ba pin sedang kanu ka judge online business kamut pila ken mom enda pila bill ka taka relation bat ki pila jan ba bat ki kamut lada pila ha kanu ka lada pi sedang ye kanu ka platform lada pi sedang ye kanu ka kam pro em ngai pi kin sa wan bat pi mo kila ban wan bat pi ban ya snok tilang bat pi ban ya trailang bat pi takadaw ngidan kam ban bill ka team namar blay network am ngai pi ka network kadai ka network lang ba ka network ngai pi kabala ban ai kamai ban penong spa ingi kadai bet lang ba ka network kat badang bun ki briu kat tahi ngidang la ban kamai sibun ka pisa pitem na mi kata kat dang bun ki briu ngidang la ban kamai bun pitep menta piang MLA bayok kandiat kabut try ula ban job mla ram dan kam sibun ki briu takada ula ban job bad habau job ula ban kamai sibun MLA te tinem ula ban kamai sibun u doktor menta ladadan kinong pang ki bawan tang arngut laingut hatu ula ban kamai sibun rei habawan sibun kinong pang hababun kinong pang ula ban kamai sibun kadai ne kalat kata kadai ne em kata pio sno ne minga ti nganai pi kat badang bun ki briu kat tahi ngidang la ban kamai sibun ti kumu bale youtuber mo kumu youtuber kat badang bun ki ba view ya ka video ka jong u kat ta ka kenta kadang bun kat badang bun ka kenta kat tahi udang la ban kamai sibun pite emi kata kat dang bun ki view kat ta dang la ban kamai sibun kumju haba pi tray online business kadang bun ki team ki jong pi kamut katahi pi dang la ban kamai sibun wat sngo thu bakla ba ong ba ngadan kam ban wat briu ngadan kam ban share ki briu lada pi bukan hapo snong jong pi lada amdan ba wan thit lada wan thit tang arngut laingut tu pila ban kamai sibun pio profit sibun pio profit sibun wat lada thit sibun ru henry haba baro si sinong ki wan thit na kadukan ka jong pi pio nong na iwe tang si tengka henry ki wan sispa ngut pio nong sispa tengka ki wan arngut ki da thit sibun ru nganai pi subo mta pio nong na ki arpo no way ru pio tengkat no sau po tengka different kaperem haba sibun kamut ngila ban kamai sibun takadang ngidan kam ban sutu ba kat dang bun ki briu em kat tahi ngidang la ban kamai sibun kapisa kat ba ki briu kidang itu ye PM kat tahi pidang la ban kamai sibun kadai kum tangan IP ban kamai pisa kadai kum ta la hang nuru su ai nuksa menta pidai driver kali kat badang bun passenger kat tahi pidang la ban kamai sibun dinam
Pila lej wut piwan tang spang pila yo senjar pila lej bu biang mo pila ya biang stu pila round namot peran namolai samot peran spang pila wan namar blai tang suwan la dap senjar la lej biang la wan biang dina katahi pidang la ban kamai sibun kat dang bun kibriu katahi pidang la ban kamai sibun kata gede ke jing sisa tinggi don kamben sutu abang itrai online business ru kalong kumta kat badang bun kibriu kemut kitim kemut katahi pidang la ban kamai sibun pio passive income menta na iwei sanspa subu pio na iwei sanspa menta passive income la dadan sipongut kat no san hajar pila ban kamai okay Facebook and Instagram promotion land effective to create engaging posts, increase reach, and improve visibility across social media platform. Te haba pi post, te pidan kamban nang ban post rumah, pidan kamban nang ban post, haba pi post sebut mentapi promote ya ke business, te dan kamban ba ketuka post yang pi kan long engage pidan kamban book ki hashtag, dan kamban book ki hashtag kumbasan teli pila ban book ki hashtag la dai Instagram ne Facebook nah nu Nomor blay lada pibu hashtag lada pibu menta shubu pibu hashtag menta hashtag online business. Kemud kibri shubu menta kiwat online business ki type na po Instagram kemud ketuka video ke jong pikal awan kamat. Kita menam kata. Kade kumta. Takadaw kasuk shu EP ba pi pin sutu mo ka kamsuk shu EP ba pin la ban engage bun kibriu ba kibri kila ban lap EP kin shame kata ka brand ka jong pi kata ka kerteng ka jong pi ka ba pi promote ya ka business pistu lengba social media Facebook Instagram promotion pidan kamban nang namar beli ngitre online kemud namar beli lada pi connect online mentah hapo Instagram kidan dak ki billion kibriu dak ki billion ngut kibriu kidan hapo Instagram dak ki billion ngut kibriu kidan hapo Instagram di pila ban connect ya shibun kibriu hapo Facebook rongan IP kidan pun bah kibriu ba penan kam Facebook lanang nu hang nu rongan IP pila ban connect bat ki pila ban connect bat ki om tang hapo meklaya ndrei sha Assam sha barjela mo kini ki state kum kiwi ki state ro lani kum shabar jongkari India ro pila ban connect pila ban ya trei lang bat ki online te pila ban ya trei bat ki okay online communication skill kataru pidan kambanang improve communication method for networking customer handling presentation and team management online apa pitrai online business ya kini rupi dan kambanan kumnu ban ya keren bat kibriu kumnu ban ya keren bat kibriu ban penyadai bat kibriu ban penyadai bat ki customer kumnu bapin I presentation kumnu bapin manage ki team ki jong pi ya kata rupi dan kamban nang hamba pi pitrai online business kumentaban handle ki customer pek nganai pi teng mo ki customer menta kila keli benya batang bakin tere ban join bat pi pim dai ban dom mi ki kan mau la da pi pila tit jing tit na dakar na yo pila sim gitu ki juti pila persang bat kawai kat nu pau teli ki juti pila persang ha ka bakat do pat piong long re mentau long kadar ar hajar pi pat piong ai si hajar dam re pi unam dam re pi damlong ban ai ai re bat cubo ma pi mental ada pi mon rong na pi unam dam re pi bat lada udam aku wi kapor pinam lech sure piang tu lech sang tu tang man persang ke jutir ladam lech le yu ki dan bun ha ki badam gam ta te mdai re bandam ya kinu ki beri ki bakli pi phang ka business yo le se kampat dei kapor na ka banta jong ki bakin sedang bat pi lani yo le se mo bapli mo yo le se ki dan kinu ki jinge kendu pidan kamban tip pidan kamban suthu ya utu briu mo dan jinge na em dan mo yo le se dan kanu jinge pidan kamban tip mdai re ban ong ban shu post room mdai re ban shu panbor yenu takna nai pi ni penbor yenu ru balada dana preng jumpi ki ba penbor te wat juler kunta kam bahar ban penbor yenu ingat try baro hi pim ya penbor yenu ban join baro ngia join da ka mon smubha da ka mon like lu jong ladi nu marblai
Ngi hang ni ai ka jing hikai but ngi ai kalat kamai. Dia haba pi join ru mo pi yo ke jing hikai. Ti lengba ke jing hikai kemut pi la ban sutu. Ti lada pim trei ne pi trei ru kemut ka syong bet hapi. Lada pi sengap ne pim sengap ke jing hikai ru ka syong hapi namar belai. Pi la shim hi ma pi. Pi la asiu ya kikus but pi la yo. Pi la long member bat ni ti lada pi sedang trei lanu ru mlai lai. Dikata pidan kam bandan kata ka communication skill kumno bania text ban pania day bania keren mo bania keren bagi briu lang ba online dari ban syukren dom dari ban syu ya you okay daily business system and group plan kata ru pidan kam ban sutu understand daily routine work system and grow strategy that help maintain consistency and business success pidan kam ban sutu Maris kiman step pide ban bu ka routine mo pide ban bu ka thong ba man ta ka si la kumnu ngade ban yo man ta ka si ngade ban yo bet ban sell ka we ka package lada ka de ka lada kadika standard la ne kadika premium la ne kadika starter la da de kanu kanu ka package ru phi de ban bu ka ta ka thong man la ka cm la da pp stang ban promote man ka cm la da phi mla man ta mo shubu man ta am don re batre ban join ba phi ki clean re kim tre ban join ba phi la shai kin dan biang ba kali kim tre ban stang ba phi ka business nang ta la shi si ru ki dan kum ta tre la da phi ai promote man la ka si ha instagram ha facebook ha whatsapp kamut kin sadan bi hi phi ko ki si ki ban stang ba phi leng ba jong kita kelak ban multiply ya ka business ke jong pi idan kam ban don ka thong banga nga de ban kamai be men takasi ndai re bang ban shu trei ka trei kum tu mo pidan kam ban don ka taka rutin ban long consistency ban trei man lagasi ban kamai man lagasi tang ba kawai ngan ai pi bu nangi ngi le ran ban promote ngile rany ban promote ngile rany ban share tagadaw ngimla ban ki ngi promote sisngi ki kentai ki briwingi ki keli tang ba ki kentai ngi stop no ngi sange no tipin poi sei mentap himut ban let shalong poi si tang ti pi sange no pi wan pai no pin poi shalong pin poi ram dikata ka oh, beginner friendly income opportunity explore simple online opportunities and design for beginner to learn grow and build confidence while earning online dengan IP ba phin su thu shu phang ka business ba phin su thu shu ba kumnu ban kamai em ka dei ba phin sedang phin sedang ban promote sedang ban share sedang ban kamai dei baret mo kat ba phi kamai phi learn leng ba katu ka ba phi sedang ban mo ban la ban sell shu ka we ka package shubu man ta phim la ban sell kanu ka package phi ai promote man la ka si phi learn te da ka ba phi promote pio buj pio idea da ba pi page ki sponsor ki jong pi hakanu kur kom ki bu hakanu kur kom ki promote namar baling ngai pi ba phin kamai pisa ka dei bet lengba ka promotion lengba ka ba phin promote phin promote tidak ba pi promote pi sell ki package ka digital preneur ka IP ka commission lengba ka ta ka ngai pi tingi dan kam banang ban promote dan bun bah mo kiba le yu kiba le ran ban promote kumbang ong ipi kambangan ipi season bangi i je ka kam am ka kam hi kala batai hi ngi ngim dan jing le ran ngim dan learn earn and grow with digital preneur we believe every individual has the potential to success in the digital world with the right knowledge mindset and supporting system ongi kerman ba bat nginget ba mo ki ba don ha kini ka platform ka jungi ba phila ban yo shu ki jingi kai mo ki ba khamba bat ba phi ru phila ban kamai leng ba kani ka platform ka jungi hoj mo yula se la da phim don shu akni platform ka jungi ru la da pi mo la da pi le ja kanu kanu kau akawi kawi ki pat ka platform ru ngakermen ba phi phin yo experience leng ba ka ba phi sedang ban promote ya kani ka business ka jungi phi sedang ban trai hang ni mo bat hadin yula se pi let bat kawi ki company ru mo pi yula se pi sedang la ka jong ka online business ru no kermen ba phin la bet ban kamai akani ka pertai online ka ba mantan dengan IP kay mo kawi kidan ki ba kamai man la kasi bat ngayu i kidan ki ba promote man la kasi kidan ki bom promote ru kidan ki ba promote man la kasi bat ki kamai man la kasi kidan ru ki bom promote man la kasi
Tikim ju kamai hire. Ti kidan kiba kamai teng-teng. Te kidan kiba kamai man lagasi. Kidan kiba kamai kibom kamai hire nadu ba kistangi kini ke business. Tilada pi pimpat kamai. Balada pi pimpat trei ya kakam man lagasi. Stang shua ban it ya ketu kakam. Stang ban it shua ya ke business ke ba pi pile. Mentang pila ada ban register ya ladi ban yok ke jing hikai. Stang ban learn ya ladi. Stang ban ai kapur ke jeng pi ban sengap bah shua ke jing hikai. Anda pila sengap bah ke jing hikai sedang saban promote. Sedang ban page. Ban wat kilat kelenti. Bab kumnu pinang kumnu bapinla ban tray online business kumnu bapin promote ya ki online business ba pi pila ban kamai pisah. Di suki-suki nganai pi pinsa it bihi anda pila tray man lakasi pila promote man lakasi pinsa sutanat ban tray bat anda pila sutanat ban tray pila it je ketuka kam em nganai pi onam dan manu ban pensange nam dan manu ban la ban benye pi bat pin yai tray bit man lakasi pin yai tray bit man lakasi bat da ka ba pi yai tray man lakasi nganai pi ha ta ka porken so pinsa yo ken ban kai kumantang nganai pi shuai nuksa manta pi sedang banyalang samla. Pi sedang banyalang samla. De nengkong pimpat da it bahar ngatara. Mayula se menta shuai nuk sala da isin rang propose pi. Itu samla pidang don kajing artatin. Pidang don kajing artatin. Ti pia keren ya keren man lakasi pi pia keli jing keli pia pertau iwei. Yanda pila kamtip bahai kajing long jong itu. Kemut pila sedang ban it itu. Tine pila sedang ban it pat hading tu nganai pi yo la sen kong pidang le ran ban keren fun hakmat ki parlok pidang le ran ban keren fun hakmat ki baying sem rei suki hadin anda pila it bahai tu em kemut pim dan syu re kata ka jing le ran wala dah hakmat jong nu ru pim le ran syu re ban keren it ya itu isamla jong pi kata ka dige jing sisa nomor beli pila it i bat pinam la syu hira ban ya khlat bat i adu ba pin da ya tho bat i pidan la ki jong ki khun ki ti ti kalong kum ta hinga nai pi wat ya ka kam rung nai pi si sen ba pi e ya ka kam dei kamut ka tu ka kam hi kan sa e je pi bat anda kala e je pi aga ta ka por kin sa ai jing man to ye pi kat ba pi pat e ya ka tu ka kam ka ba pi trei kamut pinam yo e ra pinam yo e ra kata ka di jing sisa Ngarang ni pinga sutu belai namar belai ngala tray online business ngala slam ngala tray online business ngala le kiwi business tang bangan IP hakaban kong ngano IP ngamla arban kamai namar belai ngam i re tu kambat ngale ran ban promote i business hadian nang tu pat anda ngala promote ngala stang ban tray ngala stang i te gitu kam ngala stang smart ban ai ki jing kai ngala stang ban promote ngala stang ban kloy ban le ke nak banta ban penhe ke business kemut ha kata kapor ken sedang ban leyu sedang ban kamai sedang ban kamai tinggi dan kam ban it ya ke kam la da pitre ya kanu ke kam ngan ip pidan kam ban it ya kata pidan kam ban it ya ke kam bat ke kam anda kala it ke kam ip ngan ip pinsa yo shibun bagi jangan toy pinsa sutu dikidan ngan ip kidan katu kat ni kibala tray hapo ka digital preneur mau kila tray di hadian nang tu dan tang kidau ki bambulu malaki sedang ban keren da kum ni kum tai ki sedang ban keren da kum ni kum tai ki sedang ban pentok briai ka business ki sedang ban le ki nu ki kam ki ban tang ban yo dau ban le ki ban pentok briai ka ya ka kam di hadian nang tu ngan ip kim la asyu re ban tray teng kila long le ran no ban tray dan ni kila mdai tang bakile rany ru kim la shu reban kamai namar blai kim i chu season ba pim i chu menta shubu yanu shubu menta pila yalang isam la jang pi pila i te season ba pila menta la don kanu gajing ba kalangan ai pi kemut ladangim i chu em kemut kamentoy shu te ladangim don shu kata gajing i te season bang idang don kajing i ka kam kemut ngidang la ba chi ban trai ngidang la ba chi ban kamai
Kita kadang ngan IP ngidan kamban I je kam lada fitre kanu kam ngam ong re pi bapin I tang ka digital per kam dei kumta keren IP lada fitre kanu kam sedang ban I je katu kam sedang ban wat kilat kilti sedang ban wat ke jing tip sepang katu kam ka bapi fitre bat sedang ban persang ban tre man la kasi kita kapor ke nyen IP pin sala ban kamai ba IP da fitre online business am pin salak ban kamai sibun ba pin sayo kilat kileti ban tip sepang ki wei pat ki jingnang jing tip kumno ban tray online business kumno ban kamai lang ba ko mobile phone sibun ha ki jingnang jing tip pin sayo ya tangkata hina kalian ka jonga ku blai sibun ya kapor ka jong pi mau blai na rakat bat pi ba pinang yo kemet bakoj bakya pinang la ban tray ban kata ikam ki jam jong pi ba ki ki khun ki ti ki bahi yang sam jong pi kinang yo kemet bakoj bakya ba pinang la ban kiu seprang ha ka jing im ka jong pi hoi kijing ngila ban ya kendu sibun ba ndrei ngimdei ban kan rantin bat ngimdei ban pensngap yunu ngidei ban yaj be sekhmat ha bangi ngidan kathong ngidei ban yaj be sekhmat bat ngidei ban poi be hi sakata kathong ka bangi ngidan nganai pingam juge popra kidan bun ba ki bre ki bakran yang nganai pi ang bangangam ju pensngap ra ke ka banganga dan kamban le ngale be ngatrei be je kata